Kahinyo Trap Achik National Movement HANM Southwest Khasi Hills District hadin ka jinglet jurip yak jingking ding bat ki surok hakathan ki bala senjor bat sneu nakadaw ka jingyat kat pamon ki trok ki bakit palat pot hakish portorik naitung araja arpusaw kalalet ban ujor how Deputy Commissioner joka Southwest Khasi Hills District buntuklar lam yakate kakam Keseng hakajing alam usamla Lambok Star Marwen President kala ai da kot jing tho hakaba kala kerpat yau Deputy Commissioner bo untuklar lam yakatanat PWD Road Ranikor Division barban pha maramot no mardor yakite jingking ding kibal senjor kibadon hakalanti Mausen Ram Ranikor bat kumjoru na mau kerwat Ranikor Hakajo kopor kaseng kala maham ting e yaki nongnya truk bakim dei show ban kit palat pot nang ne jakmat badlada kaseng kalap kan le da kabating e Nakaba benrap ru bagajing yat saho kita gitrok kini gijingking ding kila bandukut no hakanu kanu kapor kalaong bakan long gajing do nong shibon ya kipat ba khamtam e gibapang basitom gibadon kam kerki ban pha sumar kum hasilong bat mau kerwan Nila laj ban komplain hakwede bat ka PWD Ranikor Division ya kabana kalian gajongi daban laj jurep hi kitu ki jingking ding ya kaba ngilo I ba kilajot athai te ndrangi I ba nakaliang ka UII jong ka Ranikor pat tre lani 4 UI kita ki kam ba usim kia nakamta ka ki jingking ki badai hapo Ranikor te nakaliang jongi ngimpan singin hab banwan hakane ka ha kibor ba kham halor na I DC badan buram ka jongi ya ka ba nakaliang ka jongi ngilayo ban ai da ka jingtho chau DC ban le mardor kini ki jing dawa jongi kum kaseng te nakaliang jong DC jongi ula simkhia ya kene kebenta bat ula ongru ba nakaliang ka jong DC unsa simkhia bat unsa khat ya ki engineer bat ki SDO ane ki II ki badai jong ka Ranikor ya kabakin wan shane ban ya kendu ban ya penbet ban maramot no ya kita ki jingking ding bat ya ki surok ki ba kham ima bat ki lenti kisengkin ya kaba ngilai ba kilajot kira thai hakine ki hakatu kadong kathan jong Ranikor bat nakaliang kajungi ngidap dak jing dokumen ba DC ula angen sakhat na hakine ki sngihi namar ba ula ye ihi dala jong ki khmat ba ki jingking kila ima bat kila donru ki jingtor hadu kata kata bat hakawai kasngi yo lesiken kutna bat kan long kajing dunong ya ki pajba nong song jong ka Ranikor bat hakwedai bat ki kali kit overload nakaliang kajongi ngi laya thuru ba hangning yo I ba ki kali kit overload khamtam ki khatar khanriu tayar ya kaba ki yat ya kini kadong kathan kajungi ya kaba ki yat lang ba kini ki jingking ding bat ngladon ya kata kajing ima bat kajing iting yo ba hakawi kesngi kinsa dukutno kitu ki jingking ding namar ba yo lasel kam kot syu kata kabor ban kit nakamta kita ki khatar lani khanriu tayar tena kaliang jong I sar disiru yang sa simkhia ya kane bat sa khotlang bat yo SP na Ranikor ya kabakin wan ban ya kendu isar ban ya flu jingmut ban phak khangno ya kita ki kali kit overload bat khamtam ya kini ki kalihe ki bayat ya ketika dong kathan tena kaliang jong isar disiru ya kane ila simkhia ba bat ila ngen sakhotno hakini ki sngi khotlang bat badai jong kaplu dia bat ya pulis ti nakaliang kajongi ngidap dak jing dokumen bat nakaliang kajongi kum kaseng ni ai ya kane kajing ya ka message sakine ki try kali ki bakit overload bas ngobha ban nom yakit overload ngobha ban kit ya ki mar ki mata kumdo ban biang ka surok lani khamtam ban biang tu ka jingking ban yakit ya balance ba tu ka jingking khnang ba tu ka jingking kanom jot lani kanom snew hadu banda dap banwan ki bor jong ki bahalor jong ka PWD ya kabakin hab ban repair te hakwedai bat kitu ki jingking na kaliang kajongi lada layo ya ka repair na po ka PWD lada pikit kum nuru mereka syong ha katanat jong ka PWD katnu kabu ka balance na kemta ban kit ya ki jingkit hakwedai ki kali te na kaliang kajongi ngim tuklar ndai na kaliang kajongi ngi tuklar mata nomar ba ngi iting bat ngi ima yo kan salong ka jing dunong ya ki pajba jong kadong kathan lada ngilap kum keseng gumbang ngilay trilang bat ki bor bahalor khamtam isar DC ya kabala ngilap kum ka sing kejungi lada ngilap ikini ki overload dina kaliang kajongi ngin resbet hakaan hakajing trilang bat isar DC tingi kermen bakin sngethu ya kani kabenta ya kamat kabakta ya ki pajba khamtam ya tu kadong kathan Ranikor kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jambaro
Hoi ki biang lur. Ai kira Sean jong benta ubenai. Hoi ta. Ba, ukau iu unia. Kong uni udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba, ukau 45 ba uto ba ai barabor uya per ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi, ki kta ya kakot ka khia ka jongi. Menta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam, ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei, ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam, mat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno. Yo iya ke jengtei ya ke met kapan ke jongi nak jingbam ke bangi bam man la kasngi kum ke iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngin ngat hagi babun ke jajingpa ka sorkar ka persangkar bala banwanra ya ke kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke knyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng ya ki 45 ila banitu ya ki da ka sharp plus F aki. Ba, uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong. Nagani ka daw ka sorkar kalapan mi ya ki skim ICDS, MDM, PDS, kabha na kabenta upajba. Kasorkar mi kalamang kerpang, ha kejingi trelang bat kidukan, na kaba kilapha da ukhau babhatam na kabenta ki khna, bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw, batang da uni ujat khau babhatam, ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni Shakman. Tang da ukhau 45. Ba, pikiran ya kajing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.